kilating palat ya ka VPP kiale ban penmi kinia kita kinia penelajan hau ongaketin penelajan hau teladangi pai bat ka UDP hi hapo jong ka jela ka jongi kidi tam kita ki kesan rempe kiram darbar ki juat latang ki kleng latang ki juat labam namar balai hagapor ka bamaki ki alap election ngidei ka seng riulum ni penne ya geriti ka dustur ngimlom lek sendrop yano kata kadai ka jengkerang ke jengki onda ladep ka election baro khoj ki lek sya kata ka we ka parti ka baki ki persya Henry yanga baria phi ki pajba kile kai gim kile kai korumbut yang baria phi kile kai ludu yang baria phi kiwan ban ong ban ai kani ban ai katai ban le kani hak bakut lakum boong usaleng sangma mo pain khana jaga ne kya uong kumta hagapor ka baki mut ban form ya ka sorkar hapo jong ke jela ka jongi na kalian jong ka PDF SSPDP UDP Kongres dalam bakala kimut perform hakawe ka government